Ka Fkjp Riwar Mihngi Circle pen Ursula mentaka khat pra tarik jelio arhaja arpaulai. Kalau penremjur ya kerukom terikam jongga National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, hakaba ka jingbom Shim Khia ya kesurok shilong pen Ursula dauki kamtam ha ki benta jong karangan, hakaba la yi ba ki Khyndew ke siap badi ki maurit la subrat bet chapo riat ka bahap shnong nong blai, kani ka kta juru ya karap karyang ki nong snong kanong blai. Haka juga por alap bahaka por barang ka beneng ka Nhidcl kamshim na Shim Khia ban penkhut nilek bhaya ka te ka jaka handrai anda kalatua ki shu update man berat ya ki Khyndew shapo riat ka seng ka penremjur ya kani ka jingbom Shim Khia jong ka Nhidcl bat kumjuk ka kentu ya ka sorkar bat yu menteri sorkar bat pet baun Shim Khia lam ya kani ka kam namar kani ka jingle jongki ka bu haka jingma bat ka jinge ya ki pai ba nong let nong wan na kani ka surok kamtam haka ni ka por slap. Sini ya. Nak kita nanti.